Kumba ngi tip hi, baroh kawei ka pyrthei ka khih win mynta ha kaba dei bad kane u corona virus. Te na ka liang ka hima ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun ki hajar ha la pok ka er ka hima. Te ngin pynlong mynta ïa ka jingduwai, ka kyrkhu kyrdoh ïa U Blei Trai Nongbuh Trai Nongthaw ba un ri un da ïa ngi, ba ngin lait na kino kino ki jingpang ki jingshitom ba khoit ha la pok ka er ka hima. Te na ka liang jong nga, nga aiti noh ïa kane ha uwei na ki rangbah, i Bah Bibi Rymmai, kum uwei na ki executive member jong hima, ban kyrkhu kyrdoh lane ban duwai lem na ka bynta kane ha ryngkat ka jingïadon lang jong ngi ki kur Syiem mynta ka sngi. Nga kum u Syiem Khynnah jong ka Hima Sohra, ai ka nguh kaba nyngkong sha U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba la pynlong ïa ngi kumne ba ngin lait na kiei kiei baroh khoit. Kita kiba baroh khoit phi tip mynta, kane ka khlam ka ngoh kaba la poi mynta, wat shaduh shane hapoh ri Khasi jong ngi, ka ri Hynñiewtrep ruh, kata kaba ki tip ka COVID-19, kaba ki ong ka coronavirus. Te sa shisien ruh ngi na ka liang ka hima ngi la khmih lynti la kumba katto katne por ba ngin pyndep ïa kane ka kam kaba mynta ka sngi ngin sa leh noh. Te hynrei na ki daw kiba bun kiba ngim lah ban ïa poi kumne, kaba baroh khoit phi tip hi, ne na ki jingjia na kine kiei kiei baroh khoit. Te ngi poi sha mynta sha kynti mynta ba ngin sa pynbeit. Te kum kawei sa ka pynpaw sha phi baroh khoit, ki khun ki hajar, ki nongshong shnong naduh ki raid, ki shnong, ki it ki hima baroh khoit jong ka Hima Sohra baroh khoit, ba phin tip shai ba mynta ka sngi kane ka kynti mynta ngi leh, ngi shim ïa ka sienjam ruh na mynta ban da, ban ker, ban buh ka duwai ka phirat ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba un da un ker ïa ngi ban pyllait na kane ka khlam ka ngoh, un rah sha ka krem la met la tang ban weng kyndat ïa kine baroh khoit kiei kiei, kan ym poi sha ngi ba kan ym jia ruh, khamtam hapoh hima jong ngi khamtam. Bad kumjuh ruh ka Bri Hynñiewtrep baroh khoit, ki khun ki hajar, nangta ki khun Khasi jong ngi. Te sa shisien ruh, ai khublei ïa i Syiem ba don hangne, Syiem Rangbah, nangta ki Myntri ba don hangne, nangta ki Executive Member, nangta kumjuh i mei ba long Syiem Sad, bad kine ki kur jong ngi, ki meisan, ki kmie ba don, ki para, nangta ki don ki rangbah ba don lang, bad kumjuh ïa phi ki media ba la poi mynta ka sngi, ba pynlait por khnang khnang ha kane i por iba lyngkot. Te nga ai khublei kyrpang kumta. Shuwa ba ngin jan sha ka kam ruh, ngi ai khublei kumjuh ruh ïa phi ki khun ki hajar kiba don, lehse ki bym don mynta hangne, ba phi tip baroh khoit ba ngim lah hi ba ngin ïa khot paidbah ban ïalum ïa lang lang. Te tang kane mynta ngi hap ïa don tang kane ruh ban pynpaw sha phi. Lehse la don na pdeng jong phi ki bym tip, ngi sa tip na mynta ruh, katba ngi lah sngewsih ruh na ka liang jong ngi, na ka hima hi, na ka office khamtam, ryngkat bad ka ïing ka sem, kur, ba ngin pyndep ïa kane ka kam ban ïada ban ker, ban pyntip sha U Trai Nongbuh Nongthaw ba ngim klet ïa kaei ba ngi dei ban leh, ban pynker ïa kita kiei baroh khoit. Te tang ine shi kyntien, to ai khublei ïa phi baroh khoit, sha jan mo. Nga sngew ba nyngkong nga ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba um shym ïeh ïa ngi, bad ngi ruh ngim shym klet ïa kaei ka bynta ka jingïadei jong ngi khun bynriew bad U Blei. Te kaba kongsan tam ka long kaba nga wat kum ka kmie, kaba long kaba la shimti ïa ka kam kum ka kmie jong ka ïing bad jong ka hima hi baroh kawei. Nga don ka jingkitkhlieh, ngi don ka jingkitkhlieh baroh kine kiba don hangne, naduh u Syiem, u Syiem Khynnah, une u riew rangbah jong ka raid, kumjuh ruh u Myntri uba don hangne, uba don ryngkat ha i por iba lyngkot, kine ki hynmen ki para jong nga kiba don lang hangne, ngi don ka jingkitkhlieh. Ym tang ïa la ka ïing, hynrei ïa ka hima khamtam baroh kawei. Ki khun ki hajar kiba dei ki khun ki kti ki jong ngi, ba kin ïoh ka imsuk, kin ïoh ka imsaiñ hapdeng kane ka saw ka sian, hapdeng kane ka jingwan shoh ka thep, kane ka khlam ka ngoh. Ym tang ïa ka ri India baroh kawei, wat haduh hangne ha ri lum Khasi jong ngi, kumjuh ruh ha ka pyrthei baroh kawei. Hynrei nga don ka jingngeit skhem ba wat ha kine ki sngi kiba la dep, kiba nga la ïoh ba tang da telephone, namar ba nga ruh nga sahkut noh shatai sha jaka ba nga don ba nga shong. Nga ïoh kata da ka telephone, nga ïoh da ka ban ïa phone bad Sordar jong ka Raid Mawshuit ban ïa kren ïa shaphang kane ka kam, kumno ba ngin ïa duwai, ngin ïa phirat, ngin pynïeng la ka jong ka ksaw ka kpong, la ka jong ka rngiew ka rwiang jong ka it ki hima. Te nga la ïoh ban ïa kren bad u, na ka liang jong ki nga la ai kata ka bor ba kin nguh kin dem ha U Blei Nongbuh Nongthaw, ha ki blei raid ki blei hima, ba kin da kin ker ïa ngi ki ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra. Te ha kajuh ka por ruh nga don ki jingsangnud na u Syiem, na ka liang u Syiem Khynnah, na ka liang kine ki para, na ka liang kine ki riew rangbah. Ngi sangnud ba ngi la don ine i trep i skum iba ngi la kheiñ ba i dei i jaka iba ngin ïa nguh Blei, nguh dken katba ngi kot. Dei hangne ba ngin ïa ai kata ka nguh ka dem ba U Blei Trai Kynrad u Nongthaw, kumjuh ruh ka lei ïit ka lei hima kan ïeng ka ksaw ka sian, kan ïeng ka ksaw ka kpong, ba kan ïeng rangbah hi ban da ban ker ïa la ki khun ïa la ki hajar kiba don hapoh ka ïit ka hima, ba ngin lait na kino kino ki jem rngiew, ki jem bok, ki jem rwiang, ba ngin eh rngiew eh rwiang kumba ngi la wan long briew ha pyrthei da ka hukum kaba kat shaba ka kot ka kjat, shaba tare ka kti, shaba ïohi ka khmat ngin ïa tare, ngin ïa tare, ngin ïa khih, ngin ïa beng, ngin ïa wad la khaw khun, la khaw lok, ngin ïa wad la ka ja ka dohkha, ngin ïa wad la ka khih ka kamai, ngin ïa eh rngiew eh rwiang, ngin ïa dap, ngin ïa biang, ngin ïa lait na kita ki khlam ki ngoh, kita kin ym don hok ban synshar khadar ïa kawei pa uwei u khun u hajar jong ka Hima Sohra baroh kawei. Ym dei tang ïa ka Hima Sohra, hynrei para riew khun syiem khun hima baroh ka ri Bri u Hynñiewtrep, baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia, ryngkat wat wat ka pyrthei ruh ngin duwai lem, ngin ïa nguh ïa dem lem ba un da un ker u Kynrad, un weng un kyndat hi ma u kum ïa kita ba kin ym wan wit wan wah shuh. Da lei lei ruh wat ha kitei kiba la jia kin weng kin kyndat hi noh ma ki, khamtam hapoh ka raid ka hima la jong. Ma phi ki blei ki dken kiba lehse ngim shym kot ban ïa nguh ïa dem ha ka rukom kaba shong, lehse kaba shong dor ruh kata, hynrei kaei ka nguh palei ka nguh shida jong ngi kin pdiang ïa kata. Te nga sngew ba ki khun ki hajar jong hima, kum da kane ka media, da kine ki khynnah kiba la wan ïarap ïa ngi lyngba ka media ka jong ki, ba kin ïa bna paidbah, ba kin ïa shong shngaiñ, kin shong tngen, ba kin ym ïa tieng, kin ym ïa smiej, ba kin shngaiñ ha ka leit, kin shngaiñ ha ka wan, shngaiñ ha ka trei ka ktah, kin shngaiñ ha ka long briew ka man briew, ha la ka ïing ka sem. Ki ruh kumjuh lehse kin ïa nguh ïa dem ha la ki jong U Blei Nongbuh Nongthaw, ba ngin ïa bit, ngin ïa biang, ngin ïa suk ïa saiñ, ngin ïa lait na kita. Kita kiba wan shoh wan ther ïa ka pyrthei baroh, ngin lait na kita. Weng kyndat phi ki bor Blei ryngkat phi ki blei ki dken jong ka raid Hima Sohra. Khublei. Syiem uba long khlieh jong ka hima, i Syiem uba long kmie jong ki khun ki hajar ka Hima Sohra ryngkat u Syiem Khynnah ba long ba don ryngkat lang ha synshar khadar bad u Syiem uba long khlieh jong ka hima ban pynïaid beit ïa ka ïit ka hima ban shong suk shong saiñ ki khun ki hajar, ba kin ïoh ïa ka jingpeit ka khiah kaba neh ba sngap. Bad ryngkat kine ba don lang kyrhai kiba long kum ki sakhi ha khmat U Blei. Ba ngi mynta ka minit mynta ngi hiar ka nguh ka dem ka duwai ka phirat ka kyrkhu ka doh ha khmat U Blei Trai Kynrad. Ba un ker un da ïa kane ka ïit ka hima ka jong ngi. Bad baroh kiba shong kane ka ïit ka hima kin lait na une u khñiang jingpang. Bad kane ka khlam kan ym lah ban leh trai khlieh hapoh ka hima jong ngi. Te nga kum lah ban shet u Syiem, katba kot la ka nia ka jutang, katba kot ka khlieh ka ktien ka khlieh. Ngan duwai ha khmat U Blei Trai Kynrad, to Blei un shah shkor pyndiang ïa kane ka jingduwai jong nga. Nga dem khrup bad nguh ngun ha khmat jong me ko Blei Trai Kynrad, ko Nongbuh ko Nongthaw, ka long met ka long rynïeng, ka long doh ka long snam jong nga u khun nongmynriew. Kham myndong ko Blei Trai Kynrad, kumba me la buh ïa ka long briew man briew ha kane ka pyrthei. Me la aiti bad ban shet ruh ha ka mei Ramew, ka mei Nongsiang, ka mei Nongdiangti, ba kan ai buiñ, ba kan ai thiang, ba kan ri kan sumar, ba kan pynheh pynrangbah ïa u khun nongmynriew man mynriew, ba un roi parum pareh, ba un dap shi snieh jong kane bad shi khrum jong katei. Te Blei Trai Kynrad, nalor jong nga u khun long doh long snam, u khun long mynriew, me la thaw ban ym buh ruh sa kiwei pat ki jingthaw kiba me hi me la thaw. Me la pynlong kawei na kita ki dei ki khun lai bynta, kiba kynthup ïa ki phlang ki kynbat, ki ñiut ki ñier bad ki dieng ki siej. Ïa kine ruh me la buh beit buh ryngke ba kin ïa im kin ïa sah ryngkat bad nga u khun mynriew ha snieh jong kane bad ha khrum jong katei, ryngkat hapoh ka jingri jingsumar bad ka jingai buiñ ka jingai thiang jong ka mei Ramew. Shuh shuh ruh Blei Trai Kynrad, nalor kitei me la buh me la thaw ruh sa kiwei pat ki khun ki jingthaw. Bad kita ki dei ki khun saw bynta, kiba dei ki mrad ki mreng, kiba kynthup ïa ki sim ki doh, ki doh um ki doh wah, ki khñiang ki ksiar, kiba khih kiba par, kiba shong ha krem ha kroh, kiba im ha um bad ha ryngkew. Ïa kine ruh me la buh beit buh ryntih ba kin ïa im ryngkat bad ïa sah ryngkat bad nga u khun hynñiew bynta, uba dei u khun long mynriew, ba ngin ïa im ryngkat sah ryngkat ha kane ka pyrthei hapoh ka jingri jingkdup jong ka mei Ramew. Te hynrei Blei Trai Kynrad, nalor kitei mynta thaw ruh sa kita ki khun khyndai bynta, kiba nga u khun hynñiew bynta ba dei u khun lyngdoh lyngsnam, ngam lah ban ïohi ïa ki bad ngam lah ban ïohsngew ïa ki. Nga u khun longmynriew ba bieit kham myndong, nga sah ha ka dum, nga sah ha ka lyngngoh. Namar ngam tip hangno ki shong, hangno ki sah, hangno ki ïaid, hangno ki ïeng, bad kumno ki im, kumno ki long. Hynrei ïa ki khun lai bynta bad saw bynta te Kynrad, katkum ka dorbar Blei kaba ar, me la aiti aïat bad me la bynshet ha nga u khun hynñiew bynta ba ngan long Kynrad halor jong ki, bad ba ngan im ha sla kane ka pyrthei da kaba bam basa da ki. Kumta nga u khun longmynriew, nga hap ban pynmih ka syep ka sar, nga hap ban puh ban daiñ, nga hap ban pom ban shyrte, bad thang sa da ka ting ka theh ïa ki khun lai bynta ban dup thung ban dup bet sa u symbai u rnai, uba dei hi u khun lai bynta, khnang ban ïoh ban bam ban sa, ba ngan ïoh ban im ha sla jong kane ka pyrthei. Kumjuh ruh Kynrad, katkum ba don katei ka hukum na ka dorbar Blei kaba ar, nga bam nga sa ïa ka doh ka kah jong ki khun saw bynta, bad ym don kano kano ka jingsngewsih sngewdiaw na ka liang jong ki ruh. Namar kane nga u khun lyngdoh lyngsnam, nga leh katkum katei ka hukum jong me ko Blei Trai Kynrad ha ka dorbar Blei kaba ar. Te hynrei mynta A Blei Trai Kynrad, nga u khun lyngdoh lyngsnam nga sah ha ka dum ka lyngngoh. Namar ngam biang shuh ka thiah, ngam biang shuh ka dem, ngam biang shuh ka bam, ngam biang shuh ka sah, ngam biang shuh ka trei ka ktah, ngam nang shuh ka khih ka kamai. Nga kyiuh nga syier thot thot, ka jingim jong nga u khun longmynriew ka shong per. Namar la shah thymbor bad shah slad ha ka rngai ka rngit, ka khlam ka ngoh, kaba nga u khun longmynriew ngam ïohi da la ki khmat bad ngam ïohsngew da la ki shkor. Bad u khun mynriew shi tlup kane ka pyrthei u jer u thoh ïa ka da ka kyrteng coronavirus lane ka COVID-19. Nga u khun longmynriew ngam tip hangno, nangno ka mih, nangno ka wan, bad kaei ka daw ba la pynlong ïa ka ban thymbor ïa u khun longmynriew haduh katne. Mynta nga phai sha me ko Blei Trai Kynrad, ko Nongbuh Nongthaw, ko Nongsam ko Nongmynta, nga wan sha me ban tai la kane ka jutang. Nangno Blei Trai Kynrad kane ka khlam coronavirus ka wan, ba la thymbor haduh katne ban tied ban tyngon ïa nga u khun longmynriew, bad da khat jubor ïa ka mynsiem ksiar mynsiem rupa na ka longmet ka longrynïeng jong nga u khun lyngdoh longsnam. Lehse kane ka khlam coronavirus dei pynban kawei na kitei ki khun khyndai bynta mo Kynrad. Haba nga u khun longmynriew ngam lah ban ïohi ïa ki bad ngam lah ban ïohsngew ïa ki. Ïoh lehse ki bitar ki shla ïa u khun mynriew ba u ïeng ding dusmon ïa ka thang kluh, ïa ka khlaw kaba tam, ba u khun mynriew u khura ïa ka niam rahbah, u pynpait pynpra dusmon ïa u mawlong mawteh bad u mawramsong. Ïoh lehse kine dei pynban ki jaka shong jaka sah jong ki. O kitei ki khun khyndai bynta ki wan ujor shakhmat jong me ko Blei Trai Kynrad, ba u khun mynriew u khura ïa ka kudriew bah, u pynjaboh ïa ka sahit bneng. Lehse ki khun khyndai bynta ki bitar ki shla, namar khun mynriew u pynduh pyndam ïa ka jaka shong ka jaka sah jong ki, u pynthut pynwit ïa ka jaka shong ka jaka sah bad ka ïaid ka ïeng jong ki. Dei shisha kumta mo Kynrad, ba kitei ki khun khyndai bynta ba dei ki rngai ki rngit, ki bitar ki shla ïa nga u khun hynñiew bynta. Lada ka long shisha kumta te Kynrad, lada me sngap bad shait shkor ïa ka jingwan ujor jong ki ha khmat jong me te Kynrad, hynrei ym pat don te Kynrad ha ka hukum jong me na katei ka dorbar Blei kaba ar kaba khang ïa u khun hynñiew bynta ba ngam bit ban leh kumta, pynban katei ka dorbar Blei ka pynkup bor ïa nga u khun longmynriew ba ngan long Kynrad halor kiei kiei baroh. Kumta nga u khun longmynriew nga trei nga ktah katba kot la ka bor, bad nga ngam ïa ka duriaw bah, ïa ka duriaw bah. Nga rung bad khura ïa ka niam rahbah, nga kiew bad khura ïa ka sahit bneng kaba long katkum ka bor bad jingstad kaba ma me hi me la pynkup pynphong ha ryngkat ka jingstad kaba ma me u khun mynriew me la ai ïa ma me U Blei Trai Kynrad. Namar kata halor kitei kine ki jutang nga phai sha me ko Blei Trai Kynrad, ba men pynjaka ïa kitei ki khun khyndai bynta kiba dei ki rngai ki rngit, men kynhied men dumok ïa ki ba kim bit shuh da lei lei ruh ban dkhat jubor ïa ka mynsiem ksiar mynsiem rupa na ka longmet ka longrynïeng jong nga u khun lyngdoh longsnam. Oho, ong ma me ko Blei Trai Khynnah, ko khun bynriew. Mem bit ban kynnoh ne ban pynkit pap ha kitei ki khun mynta ne kita ki rngai ki rngit kiba mem lah ban ïohi, hynrei dei hi ma nga U Blei ba sympat ba sop ka wiat ïa me. Namar me la klet bad lyndet. Ïa nga U Blei Nongbuh Nongthaw, me sngew skhem bad sngew khlaiñ ïa la ka bor. Me la pyndonkam bakla ïa ka bor bad ka jingstad kaba nga la ai ha me. A sangsot mai Blei, ïa nga u khun lyngdoh lyngsnam ba me bitar me shla ma me. Ko Blei Trai Kynrad, nga u khun long bynriew ba dap tang da ka jingbakla suda. La nga kren, nga khana, nga btuid u thylliej u sabi. La nga ïaid nga ïeng nga ur nga jynthut nga jymmong. Hynrei A Blei Trai Kynrad, ngam ju klet ïa me. La nga ngam sha ka ñiamra bah ne jngi sha ka duriaw bah, hynrei ngam ju klet ïa me. Haba nga kiew bad jngi ha sahit bneng, haba nga ïa bad nga ai ka jingïaroh kaba khraw ïa me, namar khlem ka jingdon ryngkat lem jong me ko Blei Trai Kynrad. Long lehnoh ka bor bad ka jingstad jong nga u khun long bynriew. Hynrei ïa kano kano ka jingbakla kaba nga u khun long bynriew, u khun lyngdoh lyngsnam, nga leh, ka map isynei ka dei ka jong me. Namar kata, halor kitei ki nia ki jutang nga phai sha me ko Blei Trai Kynrad, ba men map men sngewsynei ka ryngkang ka palat jong nga u khun long bynriew, ba men bat bad men ym thew ïa ka lait ka bakla ka jong nga. A Blei Trai Kynrad, to sngew to sngap isynei lem ïa kane ka jingud jingnam jong nga u khun long bynriew. To pynlong pat ïa kane ka pyrthei ka ri khiah ka ri um, ka ri im, kaba bit kaba biang pat ïa nga u khun lyngdoh lyngsnam, u khun long bynriew, ban shong ban sah ha sla jong kane ka pyrthei. Ai pat ka thiah suk ka dem suk halor jong nga u khun hynñiew bynta. Weng noh ma me ïa ka shuti ka shuwai, ka thoh ka tar, ka braiñ ka briah bad ka kjap ka sdar na kane ka Meram Ew. Da kumta nga u khun lyngdoh lyngsnam ngan lait na ka kjap ka sdar, ka ïap lum ka ïap wah bad ka ïap duh ka ïap them. Ïada kyrpang ma me ko Blei Trai Kynrad ïa kane ka ri lum Khasi bad ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Wat ailad shuh ba kane ka khlam coronavirus kan wan shong lyngngeit sah hangne, bad wat ailad ïa ka ba kan pynïar ïa thymmai niang ha kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Hynrei to phah ma me ba kan leit phai bad leit shong leit sah sha ka jaka kaba ma me hi ma la pynkhreh na bynta jong ka. Khamtam eh Blei Trai Kynrad, to ker to da kyrpang ïa kane ka it ka hima jong ngi, kaba dei ka Hima Sohra. Wat shah da lei lei ruh Blei Trai Kynrad ba katei ka khlam jingpang ba kam bit da lei lei ruh ban wan ïuh kjat hapoh u pud u sam jong ka Hima Sohra. To don ryngkat lang sa ma me ko Blei long it long hima, ko Blei long raid long shnong, bad ryngkat ka Meram Ew ka Nongsiang Nongdiangti. To shim ma phi ka jingkitkhlieh ban ker ban da ïa kane ka Hima Sohra, khnang ba katei ka khlam jingpang coronavirus kan ym ïoh lad da lei lei ruh ban wan shong wan sah lane ban wan ïuh kjat hapoh u pud u sam jong ka Hima Sohra ba ïeit jong ngi. Te khyndiat Blei Trai Kynrad, shuwa ba ngan kut kane ka jutang ha khmat jong me, kane ka dei ka umksiar umrupa ko Blei Trai Kynrad, kaba wan na duriaw bah na duriaw rit, kaba wan na i wah rit i wah bah, i wan kiew joit ha tyngkong ïing jong nga u long bynriew lyngba ka jingïaid lane ki paid kiba ngi pun. Ki wan ban ri ban da ban pynai jingim ïa ngi u khun long bynriew khlem kane ka umksiar umrupa kaba ma me ko Blei Trai Kynrad nga u long bynriew ym lah. Bad ryngkat ka nguh ka dem ryngkat ne u khaw im khaw ser, u khaw ksiar khaw rupa ngi ong. Ba ban tei pat ïa ka lyngdoh lyngsnam jong ngi, ba ngin long pat kiba lah ban im ban khih ban ksar hangne khlem une u khaw im u khaw ser. Ko Blei Trai Kynrad ym lah ban im. Kyrkhu Blei Trai Kynrad namar kata ba kane une u khaw im u khaw ser ba ngin shet ha ka ding ha ka theh, ba ngin bam kan tei ngin donkam ïa ka khynbeit jong ngi. Ba ngin long kiba bit kiba biang, ba ki kti ki kjat kum ma me la buh hok thaw hok ma me kin long thik kata Blei Trai Kynrad. Ba kiwei pat ki jingthaw kiba dei ki rngai ki rngit kiba ngim lah ban ïohi, kim lah ban don bor halor ka met ka ïing kaba me ko Blei Trai Kynrad me la buh hok me thaw hok me ta jong ngi. Ha ryngkat kine ki sakhi satar ko Blei Trai Kynrad, u kwai u tyngtew ka shun kaba ngin ïa bam ïa dih sngewbha kiba dei ki khun lai bynta ko Blei Trai Kynrad. Khlem kine ngi bynriew ngim lah ban im. Ym dei tang kata baroh ngi hangne ha pyrthei, me la buh hok thaw hok ba ngin im da kine ki khun lai bynta. Ha ryngkat ka jinglong kat ki khun saw bynta, kiba dei ki mrad ki mdeng, ki sim ki doh, kiba ngi khun bynriew ngi bam ngi dih, ban tei ka met, ban tei ka doh ka snam jong ngi. Ïa kita ko Blei Trai Kynrad ngi leh. Hynrei ko Blei Trai Kynrad, haba ngi leh ïa kita ym dei ba ngi shu pynïap pathar ïa kita ki khun saw bynta, lane ngi pynïap, ngi pynduh pathar ïa ki khun lai bynta, hynrei ngi da ri, ngi da sumar, ngi da khnang ba ka jingdon ryngkat lang jong ki hangne ha pyrthei kan wanrah pat ka jingim ïa ngi mynta. Namar kata ko Blei Trai Kynrad, sngap ïa kane ka jutang ka jong ngi. Pynshong shiliang, pynshong shiphiah noh ma me kata ki hynñiew nongmang, ki khyndai nongmang, kiba ïoh don kiba mang kiba thew ban pynduh ban pynkdiah ïa kane mati ksiar mati rupa jong me. Hynrei haba me don ryngkat ma me, ïeng ma nga u briew hynriew na pdeng, ap jutang ma me U Blei na jrong. Bad hangta ki ksuid ki khrei kim don hok kim don bynta shuh ban wan tuklar da ka ïaid ka ïeng ka shong ka sah jong nga u khun bynriew ha kane ka pyrthei. Ne Kynrad, la don kino kino kiba ki shem ma u khun bynriew u leh kino kino kiba pynthut pynmong ki, ai ba kin wan na ka ktien kaba shai. Don kino kino kiba mang ba thew, ai ba ki ba lap ïa ka jingbakla jong nga u khun bynriew, kin kdew da ka lynti kaba nga u khun bynriew nga lah ban ïohsngew ka shkor bad nga lah ban ïohi ka khmat. Ba ngi tam ngi sah kano kaba dei kano kaba lait, khnang ba ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei kan long katkum ba me la buh me la mang me. Tang kine ki ktien ko Blei Trai Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa ngi lang baroh bad ki hima Sohra hi baroh kawei, tang da kine ki ktien. Khublei, khublei, khublei.